khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Rangbah Shnong jong ka shnong Lawsohtun, u Bah Haribot Rynjah, u la pynpaw ba wat la kiwei ki MLA ki thied da ka kali Ramdor, ka Lamborghini, hynrei ban ïaid ïa ka surok ha constituency ka jong ki, wat u kulai ruh u hap ban pan map. Hynrei u MLA ka Mylliem constituency, u Bah Hamlet Dohling, um don ïa kata ka kali Lamborghini, hynrei u pynlut ïa la ka jong ka por ban wanrah ïa ki kam pynroi hapoh ka constituency ban suk ki paidbah. Ïa kitei ki kyntien u Bah Rynjah u la kren ha ka jingïalang ban pdiang sngewbha ïa u MLA ka thaiñ, u Bah Hamlet Dohling, uba dei u Myntri ka tnat pynroi nongkyndong kum u kongsan. U Bah J R Marak, uba dei u Chief Engineer ka tnat PWD kum u symbud kongsan. Kiba la wan ban buh nongrim ïa ka surok ban shna na ka surok bah shaduh Lumjasai, Lawsohtun Block 5, bad ban shna ïa ki nala ha shnong Lawsohtun Block 2, 5 bad 6, ha ka jinglut kaba 2 klur 50 lak, kaba la long mynta ka sngi ka 25 tarik u Lber 2022. Ïa kane ka jingïalang ban buh ïa u mawnongrim la pynlong ha ïing dorbar shnong Lawsohtun, ïa kaba la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah Manly Nongpluh, ha ka jingdon lang ki longkmie ki longkpa. Bah Hamlet, in pyrkhat. Thap ti sngewbha. Kali kaba ki ong ka Lamborghini mo. I ba u MLA jong kato ka constituency sha kito ki constituency ki long kiba ngi ïaid da u kulai ruh nga tharai u dang pan map. Te ngi don bok pat ba ngi ïoh ïa u MLA jong ngi uba peit. Wat lada um don ïa ka Lamborghini, hynrei u don ïa ka visionary ban peit, ban pyrkhat ïa ka planning na ka bynta ka bit ka biang hangne hapoh ka shnong ka jong ngi khamtam. Te nga kyrpad sa shisien ryngkat da ka jingïatreilang ka jong ngi ka dorbar shnong bad phi u paidbah. Te to ngin ïa don ryngkat ryngkat ha kaba ïadei bad ka development hi kaba wan hapoh ka shnong ka jong ngi. Ba kan ym leh noh ei shisien ba ngi la don ka jingthmu ba kine ki project baroh kin long kiba seisoh bad kin long kiba bit ba biang na bynta ka shnong hi baroh kawei. Te tang kane na ka liang ka jong nga, nga ai khublei ïa phi, khublei shibun bad ngin nang ïa bteng ïa kane ka jingïakren ha kane ka nohphai sngi mynta lyngba kine ki rangbah kiban sa pynshai bad pynsngewthuh. Te kane ka sngi pat de kaba ngi ïakynduh kumne, kane ka sngi kaba kham kyrpang. Ba nga kynmaw ha ka sien kaba ngi ïoh ban ïakynduh hangne ha shnong jong phi, ryngkat bad i Bah Lur Shai Shyllai, nongrwai shnong barim, bad ryngkat jong ka por ba ïakren shaphang ka kam development hapoh ka shnong jong phi hapoh Lawsohtun. Te la ïakren shaphang ïa ba dei bad ka lynti ka surok ka syngkien hapoh shnong Lawsohtun. Te nga kynmaw, nga tharai phin kynmaw ruh ba ha kato ka jingkynduh nga la ong ba ai lad ba ngin pyndep shuwa ïa ki skim ki barim lane ki surok ki barim. Phi tip kam bha ba phi nongshong shnong baroh, ki don ar tylli ki surok hangne kiba dei ki skim ki barim. Kata ka surok kaba leit shapoh Umjasai bad kata ka surok shapoh Mawmluh. Kine ki surok hadien ba nga la jop, ki kontraktor ba dei ban trei ban pyndep ïa kito ki surok kim shym la trei shuh bad ki shu ïeh la kumto. Te haba ki kontraktor ki ïeh kumto kim shym pyndep, ka jingeh ka dei ïa ki nongshong shnong kiba ïakynduh jingeh namar ba ka surok kam dep. Na ka liang jong ka office, i Bah Kharmodai, i Bah Litep ha ka por, ngi la ju pynkynmaw na ka por sha ka por ïa ki kontraktor, ngi ong sngewbha pyndep noh ïa ka surok namar ba ka ktah ïa ki nongshong shnong. Ngi sngewsih, ngam tip mano ba phah, mano ba pyntip ïa ki, kim shym treh shuh ban pyndep. Te haba kim pyndep shuh, ba kim pyndep shuh ma ki, nga la shim ïa ka jingkylli na ka liang jong nga ban lum bad ki officer jong ngi, Bah Kharmodai. Ban ong peit, kane ka kam te kam long ban shu leh kumne. Namar ba ki nongshong shnong ki donkam ïa ka surok, ba ka ktah bha ïa ki. Te da ka jingsuk jingmut lang ngi la ïa pynbeit bad ngi la ai noh ïa ki kontraktor kiba thymmai. Bad phi sngewthuh, ka skim ka barim, ka dor ka SOR ka barim, bad jingtrei ba mynta ka la pher bak bak bak. Te nga sngewbha khublei ki kontraktor hapdeng ka jingduhnong ba ki trei. La ka sngap ïa ka jingkyrpad jong nga bad la pyndep ïa katei ka surok katei hapoh Umjasai bad ruh ïa katei ka dong Mawmluh. Ba ngi skhem katei ka surok long ka jingïarap na ka bynta ka jong ki. Te haba kine ki surok ki la dep baroh ar tylli, nga la lah pat de ruh ban pynïoh ïa kine ki ar tylli ki surok kiba la ïoh sanction ha ka dor kumba 2 klur 50 lak. Kawei ka dei ka surok kaba leit sha ïing jong i Kong Mira nangtei napoh main road, Bad ba ar pat de ka dei ban pynbha ïa ka surok ki nala jong kane ka dong block 2, 5 bad 6. Te kine ki ar tylli kiba la ïoh sanction kiban sa trei noh, ba la mynta ki poi kumba 2 klur 50 lak. Te nga ngeit skhem kine ki jingpyrshang jong nga na bynta ka bit ka biang jong ka shnong ka long ka jingmyntoi na bynta jong phi ki paidbah nongshong shnong, ba phin ïoh phin ïaid phin ïeng lynti ba bha, bad ruh ba phin ïoh ban ïa don kano kano ka jingkit ka jingbah ba phi donkam, kan pynsuk shibun ïa na bynta jong phi kum ki nongshong shnong. Te nga ngeit skhem ba ka long mynne na ka liang jong Bah J K Marak ba ka tender ban leh ka wan don leh bnai bad ngin sdang noh mynta ka hadien election taïew. Kumba nga ong na ka por sha ka por, man ki shnong ba nga leit bad man ki mawnongrim kiba nga plie, nga sa ong ba ngam kwah ba kin ïeng tang ki mawnongrim. Plie mawnongrim mynta, trei hadien 3 snem, trei hadien 4 snem. Kane mynta ka por kam dei shuh ban long kumta. Te na ka liang jong nga, man ki mawnongrim ba nga plie, plie mynta, tang ba 3, 4 sngi la trei ïa ka jingtrei. Bad hangne Palston ruh kan long kumta. Namar lada nga lah ban leh kumta ka mut ngin duh ïa ka jingshaniah na ka jong nongshong shnong. Ngin duh ïa ka jingshaniah na ka liang jong dorbar shnong. Te kumta ha ka taïew ban wan, baroh ki kontraktor kin sa trei noh ïa ka kam, bad na ka liang jong ka office kin sa ai ka lain na ka bynta ka jong ki. Ba ka jingkyrpad ka jong nga ka long ba kumba la ong mynne, ngin ïatrei ryngkat ryngkat. Ngi don ban ïatrei ryngkat na ka liang jong ka dorbar shnong, na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong, na ka liang jong ka office, bad ruh bad ki kontraktor. Lada ngi trei ryngkat ryngkat, ngin lah ban pyndep ha ka por kaba la bud. Te kata ka long ka jingkyrpad jong nga ban ngin trei ryngkat ryngkat na ka liang ka kam, namar ba ka dei na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Sawtun hi baroh kawei. Te kane hi ka long kaei kaba nga pyrshang ban leh na ka liang jong nga. Te kumba ngi jong ryngkat phi ha ka por sha ka por, ngi trei ryngkat ryngkat, ngin ïatrei ryngkat ryngkat bad nga u MLA. Bad phi trei ryngkat ryngkat bad nga u MLA, shibun bah ka kam pynroi kan wan hapoh ka shnong jong phi. Shibun bah. Te nga sngewkmen shibun eh ba ka dorbar shnong, ki nongkitkam shnong, ki barim bad ki bym da ruh ki ju ïatrei ryngkat ryngkat bad nga. Kane ka long ka dak ka shin ba bha, bad ka long ruh ka jingmyntoi na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Lawsohtun hi baroh kawei. Te na ka bynta ki kam pynroi hapoh shnong Lawsohtun, nga sngewkwah ban ïathuh kumne, bad ruh ban ai ïa ka report ka hapoh ka shnong, ba ka don ka scheme. Naduh ba nga jop ma nga, tang ka MLA scheme kaba la sanction na ka liang jong nga ka long ba 65 lak 150 tyngka. Naduh 2089 haduh kat mynta mynne, 65 lak 150 la sanction na ka bynta ka MLA scheme tang hapoh ka shnong Lawsohtun. Kaba mut ka jingshna ïa ki surok, ïa ki nala, ka jingshna ïa ki school playground, ka sitting gallery na ka bynta kata ka jaka thang briew te hapoh jong ka Seng Khasi, ki solar street light, bad ka jingshna ruh ïa ki ATM, ka jingshna ruh na ka bynta ka dukan jong ki nongrep, ka la poi kumba 65 lak 150 tyngka. Kaba dei ka scheme MLA ka jong nga kaba la ai na ka bynta jong phi ka shnong Lawsohtun hi baroh kawei. Te phi sngewthuh hi, ka Mylliem constituency ka dei kaba heh, ym lah ban ai than shibun, te nga sngew ba dei ha phi ba dei ka la kaba bun bha. Te haba nga theh shah shah ki scheme sha phi, te phi ruh ka jingïeit theh shah shah sha nga. Mo? Te nangta pat de ruh, nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi hangne ba kane ka indoor stadium kaba la mut ban wanrah hangne, mynta ngi ap sa tang ïa ka sanction ba ngin ïoh. Ka poi kumba 10 klur tam ba ngin shna ïa kane ka indoor stadium hangne hapoh shnong Lawsohtun. Te ngi skhem tang ïa ki sngi ban wan ngin ïoh ïa ka sanction ban ïoh ban khot noh ïa ka tender, naba ka kam kan sdang noh. Te nga pyrshang ban wanrah kiei baroh khoit, ka indoor stadium, ka lynti, ka syngkien, ki jingshna baroh khoit, ki dei ki jingshna, ki development kiba dei pateng la bakit. Kam dei ki development ba ai mynta duh noh lashai. Ki dei ki kam kiba nga leh ba ka long pateng la bakit, phin ïoh na ma phi ki nongshong shnong jong shnong Lawsohtun hi baroh kawei. Te ka jingkyrpad jong nga, to ngin ïatrei lang na ka bynta ka bit ka biang, na ka bynta ka roi ka par jong shnong Lawsohtun hi baroh kawei. Te shuwa ba ngan shong